Kini ke Akashvani Shillong ke khubor ban pulia phi de meri nong ti walang. Kini gilong ki mar ki bakongsan jong ke khubor mata ka step. Bo maunong rimu menteri ke tanat road transport highway u Nitin Gadkari bantai ya southly ki surok ba national highway ki bathamai bar ka jing ke tiu ya artli ki we pat ki surok ba ha ka jing pulut prinsep ke ban kot lai hajar ars pa khat saw klur tingka. Menteri ke Sarkar India nak tanat ki kampun roi ki road nong bagi linti duriau usar bananda sonawal uang baka thanch telam ingi kelami pau kum ka kor teliat ka baklan bor ban kentiwe ka yok ka kot ha keri ling ba ka jing pin biang ye ki jing nan kam ki ba pher Kathan chete lam mingi ka la sakhi ek jingki irat ba ki jingkela ki ba klem da poi berkhat ka bala wan na ka shong suk shong san la ong menteri rang ba ka jala konrat ki sangma ha ka North East Infrastructure Summit ha New Shillong ki khubor ki babnia Menteri ke tanat road transport at highways Nitin Gadkari menen ke siu la bu eu maunong rim bantai southly ki surok ba national highway ki bathamai berkumjuru ya ka jingketiu ya artli ki weipat ki surok ba ha Meghalaya ha ka jingpul persep ka bankot la hajar arspa khat sauklur tingka Gadkari lawan biang sasisian ya ka jingnan kaman pen klanyi ki kampen roi khamtam e ki surok ke boarding ka jing penyaso digital namar ba ki de ki para ki paya ki bakongsan ban kentiu shu e karoi ka par ki project national highway ki bethamai ki kinthop ya ka tura bypass ha ka map national highway 127B but national highway 1217 ka jingking dhubri phulbari sha silsila simbukol gre national highway 127B kaban penklan ya kajing penyasok lenti ha ka Thany West Garo Hills ka Penursula bypass ha ka National Highway 206 ban kampen kelut ya ka sor Penursula bat ya ka surok selsela Sembukol Gre sha Gora Gre ki surok ba ban penthamai ki long ka surok Shillong Dauki ba ka Jawai bypass lakmi lenti ba kita ki projek surok kalikin sanang penklan chesho e kajing penyasok lenti kan kentiu ke yok kokot bar plishi bon kilat yo ka maina ka mata ki pat ke jela Meghalaya Menteri ke tanat road transport bar highways ka Sarkar India Nitin Gadkari menen ka siula play ke North East India Infrastructure Summit bat exhibition North East Infra Arhajar Arpun Rio Hilarity International Center for Performing Arts and Culture ha Shillong ya ketika dorbar ke ba arsngi kinong wani shimta menen ke sngi ki kinthop ya menteri ramba ka Meghalaya konrat ki sangma menteri ramba ka Nagaland unefi Rio ki officer ramba kinong elam ni ki karkhana ki pa pher kinong bai tingka ha ka tri ka ta bar ki bai la pali jimot ha ki jing kran ki bai de ba ki jing pun khlan ye ki jing nan kampaj ba ha keleng ka than chate lam mingi kinong shimta ki la jing kran hanor ka bentat rekam ka bakongsan jong ni ka than kum ka dwar jong ka India sha ka than chathe mingi jong ka doba Asia namar kata la banjir ke jingnan kaman kan tieu ki surok ba bat ki wei ki surok ki bakongsan ke jing penan kam ki la trekam ki ba kit jimut bat ke jing penyaso digital habaro ko wei ka than ba ke jing plilat ya ke jing bai tingka ki ban pen mentoy ya ka than stay lam mi Menteri ke Sarkar India bapek ya tanat ki kampan roi ha ki rot nong magilinti duriau usar bananda sonawal menen ke sil pen pau ke jing stat ke jing tre ha ke jing pen biang ki srok kali ba ki wei ki jinan kam ba de ka lat ke ba plien na ke benta ke jing ki sha prang ha ka than sha teilam mi ha ke jing ai jing kran jing ha ka North East India Infrastructure Summit and Exhibition Arhajar Arpun Rio Shillong usonawal uloong ba kani ka than ke lami pau kum ka kort liat ka baklan bor ban kan tiwi ka yok ka kot keri limba ka jing pen klan ya ka jing penyasok digital ka jing pen biang ya ki surok kali ki karkhana bat ki wei ulai thuru ba ka jing bha tingka na ka benta ka than chete lam mingi ka la kiu na ka arpho hajar klur tingka ha usnem ar hajar khat saw shaplat iwei point not pra lak klur tingka ha usnem trekam ar hajar arpusan ar hajar arpun rio usonawal la kedawru ya ka jing kiu jong ka Meghalaya ka jing persang jong ka ban pensok ya ka trek ta ba ki jing pen kala ha kur kom sen shar pat ba bola pen ngau ba kani ke jela kala yo ke kedan ka balai ha ka compliance reduction but deregulation 1.0 hadin ba kala la ban pendep ya boro arpulai tli gi benta trekam gi bakongsan banon ra ya ke jingkela usar bananda sonowal ula penyairu ya ke jingelang jong ki CEO ha ka ba ula yo menyekran markhamat ba ki nongelam rangba ha ka khai pateng ki bedai na ka di kathan kedi ka khobor ka wan spi na ka Akashvani Shillong
Kani gede ke Akashvani Shillong ke bawan lam shpi ke khubor. Menteri Ramba ke Meghalaya konot ke sangma menhin ke siulo ong baka than chite lamingi ke la sakhi ke jingkiu irat bagi jingkela ki ba klem da poi perkhat ke bala wanna ka shong suk shong san ke jing bit jing biang ke sensyar khadar bar ke jing tiewe ke jing don kam ki ba pher ha ke jing ai jing kran ju sangma ha ka North East Infrastructure Summit ha New Shillong ha ka bala dan lang menteri ke tanah road transport bar highway ke sarkar India Unitin Gadkari ulo ong ba ke GSDP jong ke Meghalaya ke la kiu na ka arp khandai point san not pra klur tingka haus nem hajar khat pra shaka san khandai point nriu klur tingka haus nem hajar arpusan kabala kala long ka wei ne ki jela ka bakiu stat bah kari ulai thuru ba ka mang tingka jong ka jela kala kiu arsha kat ba ka jingpulut ha ka baiseng ne ka benta ka roi ka par kala kiu hadu nriu sha da ka bakadau ya ka jingmang tingka san pho hajar saus pa klur na ka benta ki surok ba usang maulo ong ba la la ru ban pen khlan ya ka jing pen so surok kali ka jing pen biangi ki jinan kam gi ba pher ha ka liang ka sports mar kini ki kam shakri ki la batinanti ya kini ka than bakan ki yo shaphrang ki nongrap ki ba rido kha ka than marngar ka ba ha po omling CNRD block ripoi district ki la yo ek jing pen khlan bor ka ba crowd da ka jing play ka tribal resilience initiative for building environmentally sustainable livelihoods tribes project yakni ka project la krishan pisar ka nabard bat la pentrikam da ka kalong kapili ha ka jing pulut sep ka ba long iway point sau not klur tingka ka ban ne sansnem la khami lenti ba ka te ka project kan sapunyo jing mentoi kum ba arspa ngot ki nong rem la pli pa ba eka da u emily ka nong po ba middle bon sim u bala ongru ba ka ni kan salong ka jing rap ka ba kraw ba ban kan tiu ya ka jing im jing nong rem mara ka jok por ban pene pen saru ka mariang saudong saukun ka te project kan ajing krishan ni ki nong rido kha kum juru ha ka jing penroi ya ka rep khwai ya karap kuai uriu hadam batu sotrun kinong yok mentoi ki yok pediang ru ya ki sembai dokha ki jingmam dokha ki jar ki sembai riu hadam bat ki sara sotrun District Medical but Health Officer jong East Giant Hills District Dr. D. Shillong la kentat ya ka jingkenok ka bakam bala pha examen di Dr. Sumar Merat ya President jong ka JCOMSWA uba Marshal SBBM ha ka por bu syong sha thangan halat rambai dongwa ha ka jing jubab ya ka jingkam jong Information Secretary ka JCOMSWA uba overcome dekhar Dr. Shillong la ai ka jing pensyai baka tanat jong ka koi ka khya kala pha do doktor uba biang uba syakri ha ka wei ni Primary Health Center PHC ka badan hajan hadin belayo jing pathana ka office rekam jong Deputy Commissioner ula pensyai ba shim la pha satia do Dr. Veterinary kumbala keno Dr. Shillong benrap shishu ka ba ong ba ka tanat jong ka koi ka khya ka dang yai beteng ban khmi ya ka jing ko jing khya jong ba biam da ki doktor ki belet hala ka jong ka pali Katanat jong ka koi ka khya ka sarkar Meghalaya menhin ka singi kelas sedang ya jing aji ka pinbet ka ba arsngi ya ki shakri ba hakmat e jong ka Health Emergency Operations Center HEOC da ka jing thmu ban yo pen khlan shu ya ka jing long bala khre ka jala la da jia ba mi keno ka jing dawa ka badan kam kerki ha ka liang ka koi ka khya La play ka program da ka Director Health Services DHS MI ka Dr. N. Karsono hakamat ka jing sakhilang jong Director ka Health Services MCH but Family Welfare u Dr. P.N. Khan lembat ki wei ki Dr. Rangba ki start shempang na GHP go but ka World Bank ila ai ka jing krishan ban hikai halor ka jing pen khre na ka banta ki jing dawa ki bakar ki kumno ban penya ya ka kam la da khi ka no ka jing pang kum ka khlam ka jing fikir ban yo te lakam bakom juru ya ki jing non kam ban puat kirki kani ka jing persang kalong da ka jing thmun pen khlan ya ka jing shngan na ka banta ka koi ka khya bat ka ei ki badi ban le la da mi kan san ki jing dawa ki bakar ki ka ba saphyang ka no ka jing pang ya bet ka lanot khlam bat ki wei ka to ni ka khubor ka lakun bagalawan chipi na ka Akashvani Shillong sa shi por ka ta ka por phra baji nginya sob ka Delhi station na ka banta ka khubor ka tin Hindi ban penbu da ka khubor phareng ka por phra ka sanmin kani ka Akashvani Shillong sngobha ban amanta ya ki khubor na Delhi